Angin duai kukpa jungi bhavening yang me bamla iPad kalat ni begin iseng nang kum ke Bible study hawat yang me bamla kat namat ngi kini kita yo dalan but try kini kapur bengi peteng pat ban puli naga gospel Yohanes kanong khatsan tuis ni ban kerhu ngi kanrat nambau kini kapur hibrok away bagi nyok diang kijing hikai ki bakodor na ketien jome ke dei bat kijing i kijome ngi bat kijing kentu kijome pat yangi bagi nya i parlok hi kumami mala i tukur khu ngi kijing la moment sim jome na bagi kapor try khnang ba nginang yo ban san banang itu eme bat banang iat banong kinong tree kijome kanrat hakiba me mesubha ban ai ngi yiki benta ki fer ni pan kini teng Jesus Christ amen dia ikhuble fi baro ki ba don hani ka por hi mani bat kum jo ru fi ki ba snap ye kani ka Bible study namba ka YouTube channel jong ka banang te ka YouTube channel jong ka banang Lomsi Up Presbyterian Church ke keteng hi Lomsi Up Presbyterian Church ke ba filaban page ye Bible study na ka playlist ke ba ong ke ba ai keteng ki Bible study pinsem let baro ki Bible study ye ki bala upload na do usnam arjar alpho bat kamjuru kadan skoi pat ka playlist ke badai tang jong ka gospel Yohanes ke ba pinsem ki Bible study na do kalan nong ka baning kong Tementang ilai pui hakalan nong ka bakhatsan jong gospel Yohanes bat ngin beteng na rogani ka khot ka bakhat lai hagani ka teu bladap ngila pulie ye ki khot khandai sifo khat wei ki boong ngan pulie biang kumbau kpa ula i janga kumta ngaru ngala i jefi tu finye ne hakata ka jing i ka jonga Lada fin sumari ki hukum jonga finne hei finyo yene hagata jing i jonga kumbanga ken ngala sumari ki hukum to kpa jonga ban nga yene haga jing i jongu ngala krani kini ki ru afi baga jing keman jonga kan yo long afi bat baga jing keman jong fi kan long ka bandam tingile pej ado kani ka khat bakhat we ba try jisu ai ka jing thmu bolei ba upha yaki bakin ye ju kumbola e mu yaki ka thong galong baki kin mat ye ka jing kemen ju da ka badam to te hagani ka khat ka ba khat lai khat sau khat san nan puli Tangi laban pui sidu ko bakhan riru ta omdan ubadan ka jing i ka bakham khrau ye kani hengamat ka sorry ka khar bakhan ar khan lai so kani kalong ko hukum jonga bufini it parlok hi kumbangala i jefi omdan ubadan ka jing i ka ba khrau ye kani bo wei waitino ela ka jingim naga banta kilok jongu ma fi filong kilok jonga lada file kat kibang hukum ye manga ye fi ngam khat shu ki sekri ye fi na bo sekri tip ye ka bo le ukun ra jongu nrei ngala khat kilok ye fi namar ye ki baro kibang le sngono kpa jonga ngala pentip hapi pifim sim rajit yanga nrei nga ngala jit fi bat ngala thung fi ba phinyo yele bat seso bat bauso jom fi unyo yaine yek ru ba phin pan no to kpa ka kerteng jonga un ai hapi te kiniki ru ngala hukum fi bafini i parlok hi tongala puli hadu ko khot bakhan nyon marki sno ini khot hagatu khot ka bakhan ar utrai jisu ong
Kani kalong ka hukum jonga ba phinya it parlok hi kumba ngala it yafi tengi i bo try jisu hagaba hakitu ki khot ba shwau kentu yaki bakinyane hagajing i jungu barwai daganuksa kumno banyane hagajing i jungu kanuksa kabo ai kalong kumba uro uyene hagajing i jungu kapa te kata kadai kanongrim kabo ai bama uhi lade ula yene hagajing i kajung kapa te ukentu hukum ya kisenran jungu bakiru kinyene hagajing i jungu tegadan gajing sno trajisu i jukpa wong ngiru bangin i ju trajisu yene hagajing i jungpa wong ngiru bangin yene hagajing i jungu tegani kadai kaba pensyai sisu ya katu ka parsi sefang dius wan bat kitnat namar kapen i gajing dai pedang kitnat kibayene hauding sawan tikum taru mentapan ukran sefang gajing i perlok hakani khot kabakhan ar kathau yu gani lada sim da ketika parsi jong ding sawan udan ding sawan kebamut utrai jisu dan kitanan tehadu khot kabakhan ar ukran sefang gajing dai pedang kitnat ban uding sawan kat bahang ni pat ukran sefang gajing dai jong kibi ta ki bangit hu lani hapreng jong kita ke bangit hu kamut gajing dai hapreng kitnan to kidan ki ai ba ni opsel pol haki por ki bakhamadin ukran sifang gajing dai hapreng ki parabungit hapreng ki bangit hu jisu ha ka siti sinong koren ka baning kong kanong ka basfo ka khot ka bakhan nyu siti sikinong koren ka baning kong lenong ka basfo ka khot bakhan nyu upol ukentu yaki parabungin hang tu namar mangi lang buan ru ngilong uway ukpu kaway kamet namar ngi baro ngi yeyo bentalam nau tau uway ukpu tegadan kejing stream hangi kitnat ki yo bentalam baro no uway ding met ba jong ding sawan kum taru ni upol bo kren sifang kejing dei jong ki bangit bat lau kenran wong kawai kamet ngilong wei kupu ngi baro ngi bentalam no wei kupu kum ki bangai ngi bentalam no wei try te kadan ke jing dei pedeng jongi kabalakran hang ni ngilong kawai kamet te haba ngilong kawai kamet ki be simbenta no wei kupu ka thoro bangilong kibadan kejing dei kebajan kabami na kejing sungtho iwe kabakatan jungka kabor jungka kedi kejing i hapreng jungi tu try jisu ukran ni kata akani kat khot kabakhat ar wong ba nginye i perlok hi but kani kejing i perlok hi kapen pauru ya kejing kit khli jungi kabad ngidon om tang seu u bolong met ba lani utau ding sawan ngidon ke jing kit kliru iwe kata kadai kadur jong ke jinglong ke kenhuan ke jong try jisu te hangi upun i ya ke kamram jongi hagani ke hukum upun i bangidon ke kamram ba ngin i perlok hi takamut ngin iwe tegani ka jing i ngin la kumno ban iwe
kami na kata keberjeliu bah pok jengi bat kata keberjeliu pok jengi ke penlongi bagin iet iwe kami ningkong na ka jing iet ke bangila yo diang na ublei bahaba ublei ula iet jengi hadukan ni lumbau try jisu ngimdan aisu bangi ngin sngo duna habalamat sisai ke jing iet ke jong ublei msngo duna aisu kiwi baro kibangidon kam kilong hadin kimlong ru kai ba ngiso ber ngi dei banyo kita la ni bagi dei benai ngila ban im gunto kat ba ngidon ngim so kwa su banda wat ni la di nam tai la di kat ka bangi don ngiyo no ble kat tangi la hun kombo pol wong hagestis nong Kolosai ngalanang ban suhun hakiki bro tikane ke jing suhun ke bami namar ba ngila diang hengila yo diang ngila mat sisa ya ke jing it ke bomla batai ke jong try jong Jesus Christ ke bau blay ula airim ba jong ke penlong ngipan bangin perkhat bangan ailam ya ke ni sikiwe Bui bala pediang ya ke jing i ke jong blai ha ke donot la jong kami ke bukum ketapat ban ai ya ke ni ke jo ke jing i bakan tuit lam sikiwe pat ki para brio khang ni kham tam ukran sifang ke jing dei para bangit mo nomor ngam don su e bangan ngaman kwa seladi ngan pan seladi ngan tan seladi ngan kring seladi ndri kan kwa bananga kinmi ki banlong ke jing tai ki wei tikata ke dei ke jing i ke bau try jisu ukran ni ke dei ke besisha ke dei ke ba kham krau sibun ke kham klan sibun ke kham jiliu sibun ban ni ke jing i ke ba mi na ke jing dei ha ki wei ha ke pthai ke ta ke jing dei ke ba mi na ke ju ka nagajuk culture ke jing dei bami naga jing dei bhayang masam batatar mo te ho nyim dei ban klat ru bo try jisu wong i yo paramajan kumbayaladi kata ka kenthum yeboro mdei tang i prabangin ka kenthum i ki weiru ki para mensiam ki para brio hakani ka slakhndo Tendrai niu kuhamkran ya kata kajing i nyepedeng jongki parabungit nemar ba kajing i nyepedeng jongki kan penlong iki kibayas no sitli kinyalong sitli hakiki baro mla ban yesno dan gano ke bor ban pensno iki brio ban penlong iki bikin nyalong kawai lain na kajing i haba kajing i kedai kabapenisno ya ki brio mla ban pen khlad yaki nomor bakani ke jing i kawan na ublei kade ke jing i ke bomla ban thau da ke jing i jong kai ru ka bangi i gum ga nuksa ga ni perthai kade ke jing i ke ba ke dur jungka ke jinglong jungka kami na ublei ke jo hi ke jing i pan ke sedang ban mi hapreng jong ki parabangit Jika bandingkong ka bangi i ne haga jing i tongin pech su untu haga khot ketu khot ke bakhat arung pe biang kani kalong hukum junga ba phini i parlok hi wai ka e ka karukom bangin i kum bangala i yefi takamut kanuksa lani ngila banong ni ka karukom kumno bangin i yikiwei Ngimdan kam benda thau dala ka jong karukom ngimdan kam benda pensito mildi banwat kumno ngan i yikiwei karukom mula pen ini kumba wong ngala i yefi te habang ila pediang sisai utra jisu ila mat sisai ke jing i ngisu tho kumno ba ula i jingi kisenran ki bobot yu hadu kani kapor lan no Judas Iskariot kisu tho sisa kumno ula i yaki
ban mentau orang padeki kumbangang ala ia fi kai ba fimat nanga kum taru pipen pau sela ki prabungit tekawai ni kijing don kam ha kijing ie kaban penmi kijing ie kabasisa kami ndah ba kadono jungi kabet kaya dei kadan kijing dei ka babet bat ublei kadan kijing dei ka babet bat ki prabrio we ba kadono kejungi kabet ha kijing dei jungi bat ublei lani kijing dei jungi bat ki prabrio kata la sisa ban ie kembau ie utrai Jesu yangi laban ie jikiwei kembau utrai Jesu ie yangi tenrei hamba dan kai ka bombet ka bom syai ka don jungi kata ka jing ie kamla ban yesriem ya ka jing ie ka jong utrai Jesu tenrei hukum mengin ie kembau ie mu yangi mo tikamla menyesrim nang ta haba kadonut kebet kiwi ru kibet lang kerkom jungi ka ketin ka thlit ka bangi kran ki kam bangi le ki jing perkhat bangi perkhat kibet lang kasdang na kadonut jungi te habong ben ha ka ketin pareng kadon kentin upright tela jutho ha tasman gabarim sifang ki brio ki bet ha khmat ublei lani ki bet kadonut khmat ublei Tei we are ngi nuksa kalong kumu ujob kai ka bo bleu ai certificate sefang ujob kalong bo bulong babet akhmat ju bakani kejing long ka babet kadai ka penla padru yangi bangin iet sisa yagi parabanget lani ki we pat ki parabrio kita kadang ka condition kumno bangin laban iet sisa kumbo try Jesu iet kadang kam bangingin yet ilde kadang kam bangingin perkhat ila ka jong kejing em bangin yet ilde bad bangin i hangno bakadan kata kejing khwan mentoy silade kejing iet ya kamalade hangno kadan kono kejing kejing so benut benda ka babhai ki we habangila mo kita kide kidak bagaduna kejing iet dan rei ladangi don kejing iet ka besisa ngila banle ki palat ya ka bangila banle da ka bor ka baman ka por da ka bor brio jungi te utrai Jesu habu ong kumangala iet je phi u airu ia ka nuksa tu khot ka babut tu khot ka babut ka khot ka bakhat lai wong amdan ubadan kejing i ka bakham khrau ye kani bo we ai tino yela kejing em na ka benta ki lok jong u tikumno ubriu wai tino yela ka jong kejing em na menta ki perlok ki jong la ban ai nuksan ki jingja ka pathai ki bab na ka wei ka pors ka wei ki don sisa kum kita ki jingja ngasikun mau ka wei ka jing thu khana ka bisisa bangi puli ka kot pros English pros ngi nang elite class read class 6 na 7 ngam kun mau basu sifang weu udu khana nu samla kum ta hingam kun mau shu hang tai hapo kari Netherlands menta lani menchua ki ong ka Holland kadon ka wei ka jeka harut duriau kabaka level jumka kalong hapo ka level jum keduriau te kadon kijing ker kenro banyadan ye ko na kaba wan tu sejaka snong dan ki snong basong gibriu baladaka lat kata ki ong embankment daga lat kata ko komot kan slay ha ka tu snong te uta ubriu ne usamla uyat ujaran khat budan ka por ka ba ka duriau ka khlan badui i badan ka jing tua jong sibenta na kata ka kenro wi bakalong kumba ka khriat ka na khriat ka na tip ka du na ka jing tiet jong kai kadan ka kenja thliu ka ba plat ka bukan rung na ka duriau sipo snong
Teu perta beri Ramadan jengai ki para senong ki dang dan senong mden beri marjan. Te usong kop angta uprung daga keti jungu mden ki tiar kitar bu hajan ki mau ki bun set daga keti jungu uprung hak daga tliu ban blok igo but bo sa keti jungu digi kan no kan tasu tengala sumbama benga ngala klet kan no tip sisngi na kan no ubo sai kti jung to kan mau su ya kathan jika thia gadam te barhadin dakilawan lap ki brio te brio su lama klau khlan hadin kata tenri kai wa pelong ubun le hadu kata lada simla i ya ki paranong sosnong ukwa ban plat imeki ula kloi ban sayap yaladi kata kadai ke bau trai Jesu ong ni ka khat lai wong kumno omdan ubadan ke jing i ke bakham khrau ye gani bo wei u 19 no ela ke jing im na ka banta kilok Tiu try Jesu ai yakani kanuksa daga ba jingsha ukro ru seladi. Maru try Jesu ai ti yala ka jong ka jing im naga bentai ki babun. Pi to la se ubriu ula ban persyang ban sa sitom naga benta wat ban ai ti ka jing im na menta wei pat ubriu. Tang na menta wei taru kunja perlok bajan mo. Lala fipet haka siti jinong rom kalau nak pesan Apostle Paul Ukraine ya kebakum kata dekat ke bah nyau ong nomor judon uban yap yapli yau bahok relasi don ubandawat banyap yepli yo babahas bun ti hani upol ukran sfang hoi kejing la kloi banyap tang ba ukran tang sfang bayap mta we brio kataru mdei num tau brio bahok lani ba bet lani mta re bayap yepli na kementa jong babah mo ti yap yepli mta la se bu brio de babah bala usongo na menta jing bhaju tu kloi banyap yepli na ga benta ju kataru na menta we brio kadba trajisu ong sephang kabayap yepli dani kabayap na ga benta ban IT no la jing em na menta ki babun mo tu ong amdan ubadan ga jing e ka bakham khrau ye ga ni bo we IT no la ga jing em na ga benta kilok jung tamang ni ong kebabun wong dak kentin kilok jung te hoi ka hamlong specific nomor habau try Jesu ong kilok jung ke thoi tu ki balanget hu dan ringim de ban klet padru bahaga jing sisa i ye baro badu kwa baro ken pediang ya kata kabolowan ayeki barhaba ki pediang ki kelalong kilok jung mo tegi bom priang te kasitom kinamla banyo e jing pelan kat kom ka balabu do blai ta tegani kadai kata ka jing e ke balaban IT ladi na ka benta ki babun utau khna ne samla bang ya kren mena da ka jing e ju kam de ka bong tan menta imei pa hieng nani mentai kiman ki parah yeng bagi kin lat na kata jing sle bagi kin lat im ndrei ukun mau ya baro ki paranong sosno ban plat im yaki tegadi kata ke ju ke jinglong ke bau trai su pen is phangiladi ba denam ta jong bau i yaki babun ki brio temdan jing thawi kata ke jing bun ki brio ki bau i nomor ba ublai ong bola it kata ke percaya ke thoi ke jing it ye baro ki brio ki barana ke percaya mo
nadu menshua ban hadu menta wei po wei brio ko wei po ko brio ke jing ye jung blai kalong hadu kata-kata te ko momot bo try jisu ro udan ke jing ye kumju ko mo e khpa ye ki brio baro jang pathai bo kloi ban it no ila ke jong ke jing em na ke menta jong ki baro te ban syayap na ke menta jong wei brio kala de shwa ke dor ke baheba ban syayap na ke menta ki babun kala de ke dor ke bakham krau bun sya kham tam bo try jisu usyayap na ke menta ki brio ki bom dei ki babha ni baro ke jing long tan rai ngim dei ki babha ni long ki nong pop pol wong na mentau babha tu dan la seu bakloi ban nyap dan ru try jisu na ke menta jong wei bo pop bo nyap u hap seu ke dor jong ke jing im jong tu nong pop ta kata ru kala di ke babun bha bo briu un laj na ke jing yap hadu jok kemut hapsi tu kedor ke bala penlongi uban poisa tu jok kedor jong ke pop mo ke fine no la benang mo kedor jong ke fine na ke kuna mo tementam dei tong we brio pan so lai so sao daki million mentale ke maong la se kidan ha ke perthai kidan kemba naka civilian but no larang isim lagi rekom kan siklur kalong 0.1 billion te kamot hak perthai menta dan 1.4 billion mo te 1.4 billion ta kamot lalong dari multiply kata do sispa kalong sispa point sejar sauspa klur na kata sejar sauspa klur la da fisim no nyupo klur te la banong ki kastana ka perthai ki dan kata ki balayo diang ye ka jing i tradisu ki balayo diang ye ka jing siuspa ye ka kunal mar ki pop jongki da ka jing sayap jo da ka jing e jo ma te ka ne ka jing e ka jong tradisu kam kut tang kita ki nyo pho klor e ki kristan la dala ban nyo ki long ka jing antat ning statistics dan re uin ya baro kat ki ber ning perthai kinong pop ki bas krautam uin kinong pop ki ba duna ka pop bani ki weru uin kumju we pu we nong pop uin usiu ya ka kuna na ka benta ban pelaj u na dujok te kata ka dei ka jing i ka bo i tradisu te uang pat ya ni bangin buat ya kata kanong rim lani kanuksa lani karukom i jongu labanong ketin paring ka model lani ka ideal kumno bangin laban i ya kiwi tegani ka jing i ka buong ni kadai ka bala banjok ya ka jing khwan maladi ka jing i maladi hang tu ong mafi filong kilok jonga lada file kat ke bang hukum mengai fi tu pen pau yang sesin ni ba kita ki bedai ki perlok ki jong ki ba u ulakloi banyak na ke banta jongki uang upan kan mau ye ki ba kata ke jinglong perlok ka syong ha kanong rim lani ka kendon ba ki it an puli biang ma fi long kilok jonga la da finle kat ka bang hukum ye mengai fi baki it maru hukum ye ki bakin ye it perlok hi tegani ka dei ka hukum ru ka bau kwa iki bikin kongo te kamut haba ki kongo ye kata hukum jung ban it perlok hi ban it iwe kamut ula ken ban khot ye ki baki long ki perlok jung tapi
Kamde ke masuk kata bangingin perkhat daga borbrio jongi namar tang ban it tang ya kita ki banginyo bagi dei bahajan ero misi sungtu bangim la ban it kambade ladang yit shail demo dan re try su ong bangin it ya boro ki para bangit ngin it ya ki para bangit kembang ula it jengi ban kata gede ke kendon bola ban khot yangi bangilong ki perlok ki jong to ngin su ikata hak tu ki khot bubun wong ngam khot shu ki sakri fi na bo sakri tep ya kai bo le kun raju nrengala khot ki lok fi namar ya ki ek baro kat ki bangla yo sngono ko pa junga ngala pentip hafi tang ni open ya kajingedei hapring sakri balau kunrat kau ya fair kumno na kajingedei hapring sakri hei hapring perlok balau perlok try jisu ong ngam khot su yafi ki sakri tu sabatai kamut yu sakri udu to ngikran ni sepang bangilong ki sakri jong try jisu tenri kloi ke ban ra yangi saka weipat ke level bangim long shoot tangki sakri ndre bangi dei ki perlok jung tege jing fair usakri tip ya ke bau kenran perkhat lani utmu lani umut ma hang tu ong kumno wong ndring namari ki baro ki bangle sorry ngam khot shu ki sakri fi na bo sakri tip ya ke bo kunra jung ule ani bo kunra le ta kabatho ba uno kunran uphale no ka kamu sakri bunsin so tholut to uphale kambolong simple to so tho mo wong khili that ka jan to so tho ba li that ka jan bukan dok khiang mo din re do kunra wong sakri sim gani ki pisa khili skoi ki snong sa shong to sisngi helani sportsngi tu hab skong mtep pad umud yu tu kunra ben let ta mo kata ka di sing mo din re kada na mjing thu kunra le se ula de be kran pad ber kiwi ki pra battery kam jong ki kontraktor ni ki ba tong ala phau sakri junga fisli kando yu kuteng tamta mo re tu sakri prim tebe te kata ka de ke jing fair padeng sakri bat uparlok sakri bon ki bo uphau kanrat lani ong kanrat lani ule kanrat suthulut uldau suthuru kanong khamadin dola perkhat bau la keli jingkli kunran song pleng din takadau bau kunrat junga fam ta falem ta mo tegata ke dei ke bapen i ke jing fair pedeng ukunrat badu sakri te jing sya mangam fi nyem na perkhat na ke jing long pop jungi bau try jisu un syayam hadu ban ai ngi ke jing map ji pop ngim so de shu bandan hok banong bangilong ki perlok jung ndai try fi ngom time nei na tengah soba ngam sudan hok ba bu try sun khot inga mangdi perlok jung mo tang manlong sakri uberit labyang lasuhun kumbo ongu konsorong uria wangale si pa nganong i pa na labyang tang manlong sakri nai ngam kwa su ban khot inga khun jopi so dei hok sute tenru kupapan hun wong em men long biang khun junga penriam pensum pensle penriam pen phu pen phieng yu biang pen phong juti ai kiriam babha bat ai sak jing khoi tikata ga dei jing dei ka pedeng kupa ba khun den ren ni kran sipang pedeng utrai jisu bat kisenran kum ka jing dei ga si perlok mo hoi ka dan ka jing sno ni bat ka e ga bo blai upan pau lung bau skipol baga jing thumu barok bapha yu try jisu bleu jit bagi nyo e jing penem nang bau jong
kadai bangi nyelong si parabat te kadni kadai kadkhot ka ba khlan ba ka jing pan pau kata kalenong ka ba hei si nong rom nong ba pra kadkhot ba khundai namari ki ba ula itu lupa ula thmu lupa ru banlong ki ba sidor ken bat kadur kajung khuan jung u ba unyo long ubala khaning kong hapdeng ki bubuan ki para kabathau bo bleu kwa ingi bagin long si para bro Yesu kadon jesno ba kata jinga dei si perlo naringi sim ge jinga dei para breu hakado si para te khami su tho iwi kat ba ki ken su tho si para te ngi su tho ba iba i perkhat kumno i thei perkhat kumno i heb perkhat no nomor boleh ngi sanlang ye helangan te kata ge dei ke bo bleru utmu bangi nyelong kum ki para bot jong Yesu un long mending kong mangi long ki para te kadon ge jing dei hante te Yesu te hakani kal nong gospel yones wong bo long ukhot ing perlo te hoi ka jing dei pat bat ka jing sang inang dei hi ban ong yu bu du kenrat jungi u ban pha ki kam ngin le u badan ko hok ban hukum ingi ban snang ingi ban peni ingi baru hoi u bangi tepan bu i dengi un besai ingi un nyelam ingi un beset bor ingi un pensingan ingi bah pedeng ki jing so jongan ni ki jing tunjuk ki ba crown re hau ngi sem bulong sia ulok ubah mo kumbangi ruai ki jing ruai ki babuna ko jing ruai mo ngala sem ulok Yesu bat kiwi te hangni ngi sem ya kata ke jing dei ke balong ke ba kham jeli ko bo Yesu thmu na ka banta jong kitu ki bangai jo kam kut chu tang ke jing dei jong kunrat berlagi sekri ti habu wong ba ukloi ban khot yangi perlok kumut ukloi ban itu ingi yeki ki bajili utam ban pensuthu ingi yeki ki ba ki wei kinum suthu ti habangi ni jan chu ni ya ru bat u kumbo perlok u ya badu perlok pi banong si perlok kadan ke jing dei ke bacan man kesngi ha ke jing anti ke ni ke jing mla ban silong perlok ladang ngim dan ke jing dei ke bacan mo wala ladang jing ai ru ha ke jing long perlok te mentali ke sport social media te mo ngila bannya keren nge khana ni de video ru ngila bannya i we nei te mla ban long perlok ladakam dan ke jing dei ke bacan man kesngi kum taru mla ban long bangilong ki perlok Yesu ladang ngim dan ke jing slok bat u ke bacan man kesngi badakani ke jing slok ke bacan bat u man kesngi unang ye thu ingi ki bari ki bamayan jong ke hima jong blei bat ki dei kumno kita bat ke jing long jong ko imlang salang jong perthai ke bangi imenta tak kadau ki bangai habaki ki jing ja perthai kim shu bishar kuma bishar nang ni nasla tambah i ka khmat tambah kot kabor perkhat jong brio ndeki i kumbau Yesu lapen i ki balai namar ba kum ki perlok bhajan jong u kum ki bapuli ka tinu blai man kasngi ni nang i thu ki ban saja ni nang su thu man sim ru nang pen i ngi namar Yesu bu pen i ngi pen i lomba jono lomba man sim khu nyam unang pen i ngi balai bekerja kum ni menta balasai kan saja ke bukum no nyo ye jing suthu umun sim upun sai mo kum ka wei kan nuksa la banai ni menta te nginang penan kam ho ye ka tengka ye ka kas ring suthu habangi puli kitab jing pen pau nomor banginge ka tinu blai lai thu lupa ko ye singi num dan chu ka jing ye dia thiet daka kas nani wat daka kanru kejing di thian kan long lemba kadak ke ban session haka keti jong gibrio te ki kastan kitip mahai kata ki banget ki basania Yesu upan pau ya kata kejing sia bukan sawan ngum kata kapor te hamba pet pan ya kijing ja ke perthai ngakan mau
hagi senam ki bakha machua ukhan riu nu khanyo lami ke jing penbena da sarkar ba lakum no senam arfwe num dan kam kasyo tai mentau arfsan dang dan kam mo dang penen kam dang sen nga puisi Kolkata te kitia berit dang yo dang penen kam ba lit thi dukan dang long Regidan ki city po India, pilih si Bangalore, pilih si Pune te kiyawat cash. Baru layat daga Google Pay, dan ni kiwi rupiah kiwi. Semua. Tikini kita kisenam, bukan sepoi ke powerpan, bawa kini kibat ngibu ke phone jungi, ke badan harus SIM card jungi, ke mobile, kini ronam penan kamsu. Sepen kambet ke SIM card ke jungi kendai. Ia kata ke basyon nak kiti. Tin rei ki basyempat ia ke jing ke warning jung blai kinum tre ia kata ke basyon nak kiti kaman. Lani ke selamat. Blai nomor kitab la daki priang kata kinum yo bentasyu ke hima jung blai. Pulih bahai kitab jing penpau nom khat lai khat sau. Nom khat sau itu isai bekat ki bala priang ia ke jing syon ia ke dang merat klau ha ke kiti kaman jung ki lani ke selamat jung ki. Kabakut jungki kan long ha kata kapung keding kabakat dalam jungka kamlip syu junom la junom kalnom khat sau kita bing pau kapan isai don ki beri bong ki persiang monong si trai ble menum la kata ndre ka kerente kalnom khat sau keren ni kata mo tanginya puli tu nom khat sau tang WR kita khot bapni kata jongka kitab jing pen pau khot bakhandai baru angel ubalai ula buat diki uda ong daga ketian bajam lada unu umani dam yau tomrat klau badi kedur jungu badu priang ya kata kadak halor ka selang mat jungu lani halor ka keti jungu utaru undi naka wan gajing bitar lep ublai ya kabala khlem dapen khle hakata ka khuri gajing otsla jungu But on penkodet yu da keding badau kendok hakmat kita gi angel bakhuin bad hakmat utau khunang bron tika tedam kata ke jing penkodet yaki ke kiuno sigi bom jukut ki bom jukut bad kimyo ke basyong thaj mensengi bad menmiet ki bayamani dam yo tomrat klau badi kedur jungu bad jar bu pedang ya kata kadak ke kerteng jung. Kini kita kau gitu isai bagi bapediang ya kadang kejong merat klau haka keti lani haka selangmat kin poi sedujok. Lani ki mamani kedur jung lani ki mani yo merat klau kedur jung la thau bala thau ya kedur jung hadu bunda keren brio la thau haka nong bakhat lai itu kita khat ki bakhat kanum tu kan masuk khat san khat sau ta mo to ni ka dei ke jing sisa ka bangi ngi ham banei lada ni dei ki ba try su unyo sisa ko mangilong kilok inyo ay kata ka conviction ngi inyo ay kata jing sutho ngi ba kani kanja mo nomor balai upan pau ye gini ke jing sisa jongki ubatai hangi ketin ublay upan syai ketin ublay kenang bangi in light nak kata jing besar ke besar kai ke jong ublay lebih pen nak dekat ke bakan haigal nong bakan rio butra jisu ubatai hang tu ru sipang mensim bakhuin hakawai ni tu dekat dapat ke dekat ke ba kedai dekat ke ba khat lai atrai ndre andala wan mau mensim ke jing sisa ken unyelam mi fi se ke jing sisa baro nomor unam kren naladi ndre yektaki kiru kat ba un yos ngau un kren ban un pen pau hafi ya ki eru ki ban sawan tang kita ki balong ki lok jong Jisu, ki perlok ke jong try Jisu, ki banyo ye ki bakum kita ki jing penpau,
nomen simba khui takadau usong tu khot uang kumna khot bakhatsan ngam khot shu ki sakri fi na bo sakri tip ya ka e bo le kun raju drengala khot ye fi hengala khot ki lok ye fi namari ki e baro ki bangala yo sngo no kpa junga ngala pentip ha fi tegajing ayu man simba khui bon song po jungi ha bangi langai ho trai jisu kalong bon pentip yangi ye ki bo thumu ban le te da fi ong ka profesi ne ka ndrei ka jing sha ka long bu pentip ye ki banget hu ye ki ba ye ju ki ba ye la ki long ki perlok ru en la ni ki para banget pentip ye ki banang jata sitar wa hingi jing su thu sifang ki jing ja ki bangi I menta la ka long Middle East ka long China ne ka long India pen I yangi upen su thu ngi balai ki ni ki ja bat ki lam sei tang la dang inget sisa utrai jisu te ki parabnget ki perlok la fikwa ba finyo banya ne kalenti ke ban poi sedo ke jing kemen ha bening utrai jisu uterwa ban penim yang ai fi bala dang inget hu un a hingi ke jing tip ki ban sawan dang bo man siam ju ban kata kami namarba unyo yangi kum ki perlok ju tu beliau kerku dia jeng puli jungi nak tian ke jung ni kapor tak buram ke jung amen tu nya doi ni aingo eme try ba ngi la yo ban puli ke tian ke jung me kham tam mi ke ni ke bo try jisu ula hukum bangi I perlok hi kum ki parabangin badu kloiru ye ka ban khot ingi kum ki perlok ki jung wala jing sisang im dan hok tang man long ki sakri ki jong re nomor ka jing I ba jo metrai da ka jing sha jong trai jisu lor ka ding phna la de ban siu no I ka kuna nomor ki pop jungi ba mi melam ma no I ki pop jungi ban me ting khun pat dingi bagi long ki khun ki jong me ayu man sim khoi pop jungi nomor ka long ka man jo metrai ban pentip hangi ki ban seja ban batai hingi ki baro ki bangi dan kaman suthu ubolong mensiam ubelam hingi sika jingsi sya baro ubopen kenmau hingi ki baro hoj ubopen kendo hingi lang bat baro ki wei pat ki para brio kani slak ndo sifang kapom lada kadan hangi sifang ka hok kabalong ka jome trai kabakdo kanno ni jingai na me hakapop jungi nani kanno ngila hap na hok ka jome bat sifang jing bisar ka ban sebisar ka perthai ye baro ki bam nge ban sebisar haba thau tarjur hakawei ka liang ye ka pop ka jungi hakawei ka liang ka hok ka jome trai isnei rap ingin namar kata baginyo ye ka ni ka jinget ban shani alut ho trai jisu ba ulayap halor geding pna ban siwi ke kuna nomor ki pop jungi bakat kum gejing kular ke bala kular ke tin jame tau banget hu unyo im bat un mi pat hakesingi ke bakhadu ke ba mi hi try jisu melekular bat ke baki po lak ki po million ki bangim la nyo kila mat ye gani gejing sha ba kila nget try jisu ai bukan long gejing mat jongi baro ki bias ngoi khtian jong me ni kapor bang nyom bandiang ni gani jing kemen ka bakrau ka ba melekular to sngo ko pai ni jing krpa jongi ni pan ni gini hak teng tribe nong penim be jingi Jesus Christ amen te tungi ni penwai no dengan krpa di bahira sombha ban khui ni de jing plat jing de penwai Đây, đuổi. Ở đây, ba chân pháp nâng, nó đuổi như chân miết. Bên ngô, tin cho mẹ sẽ kì. Hùng nè bỏ, cái tin cần rung, hạ bỏ tròn nó trong ý. Ông ta bảo hòa như sen, tu chính ai ấy trong Jesus Christ, chính ấy ba trong đây, và chính sơ lọc trong bên chân bốc khối. Uni với lại đó là cắt bản nghi. Bởi đó là cắt sốt lạc các bà thầy, kì mà nè tiệm mẹ mẹ. Ngã đúng ta bất bấm chú cột rộ. Amen.